hai cái này cái bò ngà ai ngủ yêu play mà ngà nhọ bằng grand chapi này cái thiên cái trong play but ngà ai phi cái devotional message but kan men ba kan cái khu bò kan cái thiên cái trong play kan ai men sim kan nyalam yang ni sha ka lenti ukris ba kan tay cái jing long ka kan jamin sim ka trong ni. Dan kadang Gospel Markus kan long pesan kita khot ke balai pesan ada khot ke basau pau lai. But ka subject ke jonga ha ke jan me ke na khot ke balai pun riu ke Jesu ang yu jairus. Worship tieng henre tang shungai. Kata ke de ka subject ha ke ni ke jan me. Bang da lai li ki mat ki bang shp ke ni ke pol. Ka jingyap kam read yano ke baar ka no krau long ke bor Chris. Bagi balai ke ke ba utrai ule ha ke jingim jong ke khon jong jairus ke de ke pledge ke ba usale ke jingwan ke ba arsian ka jong o ngine pe ke ke mat ke beningkong ke jingyap kam ri yano in ni pe ke konteks ke ni ke pol so ngine pe ke khot ke balai pesan ter ngine pe ke khot ke ba ar ke ba ong kum ni Ndau Jesu ula lepat da kaling sesiliang kada khot ka ba arway yang tu ba pat ba belen ulaya lumlang hau utiu dan harut keduriau ta gede ke bangi iu dan harut keduriau ti ke bejah ka ba arwu ar kat ba dan harut keduriau the way ni ke rang ba sinagog wan ubakarteng Jairus ba ba yo ia kama yo Jesu la dem hakikjat jo bao là đuôi chỉ cái đây giờ u đã ông cô khôn rất rộng cái tìm cái chuyện nhà tôi quan bộ là cái tí hàng ban yo haka ban yo pen kia ka bakanim kita cái jing kerpat jong jairus haga bedai ban cái jing pang jong cái khôn kalau pang jor sabanya pula kerpat yo Jesu ba onman ye ka ban bu ye ka tí cái jong haka bat kan yo jing pen kia but hakada khot ke baan pusat te dapat kat bau Jesu dengan bujar dengan bu Jesu kadon gani ke beliau pang bisnam saat di kisnem ha bagi sngeu kubur bau Jesu wan cerita ke jaka kala let nadin jong Jesu abat kala kata ikare meng jangkup ke jengo abat komta kala yo ke nya ke jipinkia ta de konteks but hakada khot ke balai busan hi biang ye kini ka ke events haga bedai but Jairus bat Jairus bat Jesu bat ke bedai bat ke jingpang bat ke jingpin kia ia ke ni ke khon ke jongu kata ke de ke bangini pe na khot ke balai pusan ter ba kumnu Jesu ula pen empat ya ke khon jongu Jairus ini pe ke de khot ke balai pusan haba udan kren lawan ki bana yeng utau rang ba sinagog ki da ong ke khon jong me kalayau Kababal kalong silent but no Jesu udang kren and ring ila pasung tu abang ipek ke dekat balai pasal udang kren but Jairus maka ba udang kren ba Jairus kejing kren kala bandai ke ju kum ba ada dekat ke ba ar fulai haga be ba kejing kerpat jong Jairus Jesu benwan men bukti ye ka khon jong bakan yo khia bat ka ba udang kren nang kerpat ne se Jesu man je ke ing ka jong namar ka jing pang jor ka khon ka jong kat ba udang kren but lawan gimana ke ying jong tau rang ba sinagog kita ong ke khon jong me kalaya underline ke bible ke jong pi ke khon jong me kalaya petai ke dei ke bangi i na ka tien ka jong oblay ke khon jong me kalaya ba ke point ke bening kong ke dei ke jeng yap kam read yano na ke khot ka balai fusan ngidang puli mentan ba ke khon jong Jairus Babang yus ngawe ni kerteng Jairus sa kini por para bangit ngi ba ude orang ba jong ka sinagog babang i kini kerteng ga jongu bat ya ka kam ka ba udan ngila ban sngong thu hang ni ba Jairus umdei riu madan udei ubriu ubaha ka kerdan ubriu agabor ubriu badan ro ikaspa but kam ya uba un koman ya kendo kendo kecing sumat
ban pelut ye ka spa ka jung na ka benta bunyo ye ka jing sumar ye ka khon ka jung u ka ba pang jo sapanyap de ka jing pang ka ba umla syuk ban pen khia long kum ka to ka bre pang bai sam ka at likis nem ka pelut lo ka spa ka jong ka do ke doktor baro ka to ka por ba kam shim la yo pan kia la ban dei ba ka jing pang ka ba ka khun ka ju ka la pang sapanyap ka jing pang bam la pan pen kia shu but kata ka dei ngai ba jero ta kerpat jero jisu ban wan ban pen kia ban bu ka ti ka jung ka ba kan yo kia ba kan im but shua ba gini asa perang ha ka di ka por ngaku apa pengat mau you pi bagan ni ni sayo i mo ha wala ka jala ka jing begitu ki ba khamdan ye ka spa ka jing ki ha ba kidan ka jing pang ga hitam ki ju ra sabar mai khaliat wat sabar india ban yo ka jing samar ka ba khambiang kata ka dei ka ba ngaju snyo ba ngaju yo i Henry kan ong ni pi ba ka jing yap bi ka lawan nem ka dei ka por hi ure bon lai ka pertai dan manu bala ban khang talah dari banyak lek persya ya kejeng yap kam jurit iya ne wat kas im jong ka bilan ha ka bor ba ka spa ka jong ka kamla ban iya rap iya de ha ba ka po ka la poi ka hap ban le na ka ni ka perthai banhang ni ru kani ka kun jong uni orang ba sinagog ka kun jong ni nong bishar kani ka kun ka baru spa ni la ba sung thu iya kata but habagawan ka jing pang haka klat jur ka jing pang haka but keldan hat mi ka jing yap hadu ba ukpa u las nyau ship tieng hadu kata hadu ba u haban let ben kendu yu kris aba on wan lem haka ying ka jun le yiki kam ba phla ye ka khon ka jong u la ban dei ba u jeras le snyo chapang jong Jesus Christ nama haka ni ka por u jisu la kham pau nam ka leng la ka long ka jing lap la ka long ka jing kai la ka long ka kamba ki ba ulale Bau ngau thu kumbalong ni ka breu pang mis nam kharat ligis nem batang uji su long ka jingkarmen ia ka khon ka jong u ka bala pangjor gam tangi i ka ni ka benta andangi po ya ka dekat ka bala ibusan kan bau di kren bau uji su na ba pasong thu ujeras bau uji su lawan na ka yeng utau rang ba sen ka kamon na ka yeng jong jeras kita ka khon jong me ken ka la yam perkat ya kita kentien kendiat udang syumi na yeng ban le syam yu kris daga jingkerman ban wan ba un bukti ha ka khon ga jung ubat kan kwat kan khia ba kan light na ka jingyap kan rekat ba une kren ba udang dan halati ukpa bagam ta yu skiu no ba ka khon jung u kam dan shu a kan ni ka perthai ngalaju i kita barobor ba dan ki bayeng ki badang ra ki bahing ki jung i haga ambulans le cha shlo man pha sumar kan da poi siteng lenti ki ong ba ipan dan shu email dan shu ne upara ka para kim dan shu kalau ka jing pat do no ka ba khrau ya ki ba mat ka ba kom ki ne ki jing ja ka jing ko jong ki bangala ban song thu ang ni ba plan ba am dan no bre ba la ban light na ka lenti jong ka jing yap u ban light na ka lenti jong ka jing sngosi na ka jing pat do no dan no bre dan uno bre nga jo ong borobor ba nadu balak hayu bre na ka kpo jong ka be ki jat ke jong ki lam chu ulum jenda ba ngila ban lech ka ta ga jaka ta ke bon ki linte ki bon ko tang blai wa tep ba uba penya ye ki e baro andre ngi kran nang ni ka jing jong jara ka devotional message ba kram ngin learn ye ka lesson ke jong ni ka ni ka chen ban ngong thu ba ka jing yap kam ri i yano ro ke e ka jing kai na ka ni ka point ka ba ding kong ka ni ka good lesson na ka banta jong ba jong phi balai ka di good lesson nama tang ni ki brio ni perkhat bagi kren long kick bagi kita ki positions ke jongi ki jingdan jing em ke jongi ki de kita ki great antidote persya ya kata ka jing snausi persya ya ka jing yap teng ni perkhat bagi kren ba ka spa ka secure persya ya ka jing pang persya ya ka jing yap teng ni perkhat kom teng ni le kom bam perwah wat ye ka jing em bat ka bam jukut ka jing long kum durus pa lukas no ka bakhat rio upet salade upet saudong jong u biang lot saudon kanu ka bado na so secure hang ta bat de man ka daw pat haba don lasras hajan jong u maham berbor ye ka jing em ka jong u bat ka bam jukut baladong pai shu kris ka jing yap
kaban wan ha u bat kan kut not tangol lum jang dekat dojok ding ka besai ka up na ka benta jong u jum skam nama ngasing thu ba haga gospel jung lukas nama khandru nangi puli ke khat ke besadian u ong lem ya abraham pha lem si ya lasros bol imaham ki para ke jonga ngasing thu ba u lasros depan maham ya uni ruspa shua bon pla na ke perten re u pai tala deus moshan secure kai ba apa pen ki yenga kerdan ngadon ke spa ngadon ni ka jingyap kawan ka bakut jong ka jingim ka jong ka dei hat tu jok ding bahang ta ka jing kodet bam chukot ong ka ktien ka jong play tang tangi perkhat ka ni ka faulty thinking bangin perkhat bagi eki bagi don ka bangila jin secure la ni ki digi great antidote persyat e ka jing susi bat ka jingyap ka faulty thinking nang fi ka jingyap kan wan om tang ha ka ying em ka jingyap kawan ro ha ka ying plang ka jingyap kawan om tang ha utraying ka jingyap kawan ro ha unong sangwa ying kajingyap kawan ha ubeduk kawan ruh ha uberspa kajingyap kawan ubestat kawan ruh ubebie kajingyap kawan ha kibrio baro ngim haba kawan kam jupan permission pimla ban khang tala yaka naman ba ka bible ka pen scam yang i ga ong ba na ke hebru kan da penyo balabu yu beri benyap tang sisian dengan wan kajing bisa ong ka tien ka jang oblek baro ngitip bangin salit na ka ni ka bertei Tamakan ni ka part of the fall. Ngalapen kan mau siap kan mau. Nadu baga pop ka besut sa kabertay. Kini ki baro ke bang hap banyan. But ka bang kamsosi ka long ba. Ka bang kamsosi ka long ba ngin late na ka ni kabertay lagi late na ka ni kabertay. Klem ukris but ka gospel ka jambu. So ka jingkali ka jong ha ka devotional message ka jong ha ka ni kapor. Kalong hatu nganam kali ye pi ka ni kapor. Katno ka pisa ka bang. Ka pisa ha ka bang pidan. Nganam kali ka ta. Nganam kali kat no ke degree sa ka partai fidan nganam kali ya kata makini ki baro ke melate ban pen em ban pelat yang ni ka ban bu e ka jing kali hatu la pen em ne em si sai pi hatu pila wan si sha ne em sa ukris ha ka gospel ka jungo wa fin yo ma de ka jing pen em pin yo ma de ka jing ma pin yo ma de ka jing pen kesan bagi Jesus pa da ukris bala ka e ke bola pen dam na ka ban ta jong are you safe kata ka jing kali kabadan kampalat kabapin perkat lada pimpat wan sya ukris wan no haga de gepong try ngalajat bak larem kapop kalabam krun yenga ka bible ke thu syai kata ka ong barong na lepop ka dul ka buram ka jong ubleng ngan dei unong pop ba ka banong jong kapop ke long ka jingyap ngan yap om tang ka dok ngan yap met bat men sim han du jok ding ngalong nong shu nong jong meng amla ban pen em melade ka jing bitar ka jong ka long lor jonga ngasung thu daladi ngamla ban pen im trai ndai melawan se ka perthai ya ka ban im ka jing ba janai na ka ban ta jonga ba ban ai ro ya ka jing nya ka ba janai lo ka ding fna na ka ban ta jonga mela ba iki pop ka jonga mela shim ni ka jing bita ro ka pa ka jing ram ni ka jing tem baro but mela pendep ya ka ta ka kam jo ka jing spa lo ka ding fna mela pen mi ka snam ka jaman site no iki pop ka jonga la tep ya me ba ka sing ke balai mela big pat ban ai ka jing ping ksan ya baro ki tu ki ba shania ha me ba ka khok ka jo metro tai nong ketai doi fi sha ba un pen em ye phi un ma bi ki pop chong phi bon ai ro ka hok ka ba la kamai na ka banta chong phi da ka jing em ka ba janai ka ba la ko ngu janai ula em janai ya ka jing em ka bang em la ban em ta ka ba la ko ngu janai ya ka ni ka hukum uble ka bang ngi baro ngi pen khen ba ula ai ro ka jing knya ka ba janai halo ka ding fna ba du ble pau priang tang ne ka jing knya ka jing ba la ngi yo wa yo ka jing pen em ka long bangin let leng ba ka len di jong kris ba ka ding fna ka jong cái point cái bà ngà quạ bên page part cái cái jamet bat phi cái long cắt nu crowd long cái bor jong u Jesus cắt nu crowd long cái bor jong how almighty the power of cắt nu crowd long cái bor Christ nang cái bà life person be how do cái bà sau phao đa gini cái banang yeng cái jong cái lawan me thu how jaras ba cái khôn jong cái layap no cái don gini cái advisor hang ni pe cái life ho san be cái advisor yong cái balai balai men pencistam syu ya nong hikai kini kini advisor ngatip pitip ba kenti advisor la ka snong kini advisor la ka government kini advisor ki ai jing mot ya CM ni ai jing mot begitu nong elam ha ka sarkar but hang ni ngi dang kini advisor begini advisor kita senda jong Chris but anda ki sngaw kini ko khubor ka badai bat ka jing klat no jing ko khon jong jaros ki ong yo jaros balai men pencistam what balai men pencistam syu ya unong hikai kata gede ka jing ong jong ki advisor ki berhasan da jong u ji sekla bende ki senran ki jong u ne
Kibadan senda ukris nama bon kibat bak dia buat. Habag yo snyo ya kata kubor ka basnyo ngalaban ong no. Baga kun ka jung ka layap no. Nakaliang jung ni gibreo ka senda jung ka kisandran ka jung. It's too late. It's over. Lakut. Kala khlat no nak perthai wat penchitom syuk yo no hikai. Pi ka jing perkhat ka jung ki ka long ba ka jing yap. Kala khang lut ya ki jing khang baro. To any intervention from Christ. Lakang lo kajing kang baro. Melak balai issue. It's too late. It's over. Bakum ta kila ong you new Jairus. Balai men pensitom syuk yo noy ka. Hepa ngapuli ka Bible na mga nahikay ter na ka Gospel jung Marcos. Ngapuli ka nga iba judan ka jing penuit iya Chris. Dak itu kibrio kibawan siya kmat jung bandem krop kibakarpat ya kajing kajung. Bagi badan kam ya kajing rap kajung. Kam judan kau bakum kata kajing penuit iya Chris. Kata-kata kajing ai mensim yang ni wat laki pop jung ke sawan han lagi dem krop hau Chris. La kajing em jung kalong kabam dan jing karban show. Ni pet sila kajong kajing em dan jing karban. Tang kajing jot sudah. Nyimdon ni kajing tiknai ke bam cukot. Kadang kajing atatien ni kajing em kajong ni. Kadang kajing siap tieng ni kajing em kajong ni. Kalau lawe kajong ni. Nyimdon kajing tiknati ni kajing em jing ke bam cukot. Ni pet sila ding ni pet saudong. Midon jing kerman ni kajing. Kata kajing jot sudah. Kajing sakma sudah. Malalangin dem hau Chris kadangin kokar pa di kam jupen wet setia yo try. Kam jupen wet setia yo try. Ngata ali kajing puli jong ka Bible. Namar wa kata kade kajing long jong Chris udah compassionate savior. Nadai ki banget ro nang ye pi Chris nom ino ye pi. Tang kajing soda ka ci bapai. Syaka diang ro kajing syakamon kajing syong ro je yang ro kendo. Fis ngokot lad kom ki banget hau Chris. Ngaku apa memang su disu ka di kepol. Kanang penwit yo try da kajing dewai ka jong pi. Ra ye ki jing dewai, ra ye ki jong kam ka jong pi. Syau try. Lada kade ka mon jong un ai. Lada ai un ai ke jing we pila ban yai sha. Kam ju penwit yo try da ki break pedang kam ka jing rap ka jong. Ndai dei hang ni ki di brio. De ki maki ki bas ngok thu bakala. Ki ong wat pachitom shu ya unong hikai. Baga dekat ke balai pendriu ni ya kentien ke bas ngok tenat ban yang ke sentur jong nong pen imu jong wang kemno ya uni kupa bala pat la pra ke dok no jong ke jing song si ke bejor nama ke jing klat no jong ke kuon ke jong ulong ya uni ya Jairus wat sip tieng henre tang sungai pi ke ta de ke kubor ke bas ngok tenat hadu kata-kata wat sip tieng henre tang sungai tapi nge you Chris kemu nong pen Deki pop jong pi un shimlet baro un pin khoilot par baro kim nang kamban chet ting shu ke ke banjaya pin filek ta kan ke perthai uong ye ki banget hanga ba ki bepet hanga ngan pin ye ki ban ngan mi pat ye ki ye sngi ke bakar kim nang kamban chet tieng pem don kamban chet tieng usaitan don bor shu ye pi la ban mudu shu ki pop ki jong pi namar ba ukris ule ban siu ke ta ki pop jong pi men ba bo kiu halor jong ka ding fna wat nam chet ting shu ye ka jing im kristan ke jung pi un ai ke bor ye pi ke jing la ye pi wat ap ke jing plot jeng ke do ba pila ban ya na ka banta ka burom jeng utrai wat chip ting wat ada ka de ke jing yap kan wan na pi ka wat lam kan hap da renang ke jung pi un ai ke jing e ba pen i ba ka burom ukris ka kam krau ban ya ka jing sok sat jeng ke perthai ke batang sipor wat chip ting tang shu Now ang anam ino e pi do wai no jang pertai. Nadu ba pi yo e ka jing pandem. Adu ba fine syam bat unum ino e ya pi. Lesi ya ka jing im bahkan ke pertai. Ba jisu la kan syai wa ka pertai pin mak sibun kata ki jing janjar, ki jing kordet ne ka jing suk pin syam banga. Ni yo ka jing suk bat u blay pa da u jisu Christ namar ulalong uksiang hapdeng jong ibat ublay pat gajing kenya ga jong u kinong shun jong ublay ki kalong ki parlok ki jong ublay bang yo gajing map ling ba ka dikna ga jong u but kani gajing suk em ka bang yo man ba bang yo gajing pen em ka gajing suk bat tu ublay kepala mau Chris kan ri kendong gajing em ga jong i
daga bangitip ba kata ka jingsok ka jong ublay kan ai ka jing pentingan ni yang ni hakipor baro jong ka jing im ka jong wat langi ha banyak ning ba ka jing tunjuk ke buon ha ga ni ka perthai mana bala banyak klad yang ni ka jing ye jong Jesus Christ on ka Bible dan badai ni berkata bu i ka jinget ba ka jing shania ha utrai ba hang ni Jisu ong yau Jairus wat chep tieng ni tang shumet balai nama ka jing chep tieng ge ba persya ka jinget ka jing chep tieng ka dei ka jing chep tieng ka kentat ya ka ban shania ha blai la ban dei ba Jairus udah nang te ba Jisu i te ka ba Jisu le hang ni u i pelen je ka jing khia ka ka breu pang bi sam ka at likisnem ula sokmen ba ngatik baga kuon jong aro kan yo ka jing khia le bo snyo ta ka khubor Jisu ba i be ka jong baga kuon yo ka la yap kawan kajing skausi, kawan kajing duk jing kermen, kawan kajing kot la dah Justru iya ubriu. Ui kita do jang Jairus. Ulang ko malamang yu Jairus tang ubriu. Habaki jaga bakum kining yiru ngis ngokot la. Nau Jisu i do jang Usu tu i ka bawana ka do jang kajing bamdan jing kermen kajing kot la dah lakot. Wai ka kini kemen sim ai men sim what ship ting Henry tang syong. Mendai nama bo Jisu umtip bagai ka kena kalayap. Utip bakal ayap. Ndi wong yu Jairus wa setting ri tang sunget nama buka ban challenge yu Jairus ba unang ya kaban shania ken ha utrai. Hal dengan nang ban shania ha Chris la kalau ka jing penim la kalau ka jing Kristan jing malagas ni. Kan ajing kermen ni hap deng jong kijing kelumar paro la kalau hapo ni syabat ba sodom jong. Ngamla ban batai ye pi ke ban jala syai. Ndi ha bangapuli ne ka Bible. Ngalabat ong nila man shania ha ukres baga ketien ka ba ukren baro un pendep ye kita ke ibaro na ka benta jongi bakum taw ong yo niu ujeras tang syunget nama Jisu tip te yele de we utip ba umdai tang ba udon ne ke ikhtiar ba ka bor halo je ke jingpang halo ki ksu halo ka maryang ne usu thu ro udon ne ka bor ba ki ikhtiar halo ka jing yap ro komjo ba de kum ta pi Hakai ka bang i yang ni kalong ba ka khubor ba ka khon jong ka layap no kala pen khnyu yeu niu pa kala pen pat ye ka dorot jong wat na kalian ka jong uru ngangai blas ngau thu ba kala kot kala ka bala kan men to yo shu ya ka bang nang pen thot yo nong hi kai ani yeu niu nong pake reu niu bang yo snyo ye ka bor ka kamba ka ba ul le ndai ke ka ba yo snyo nagi bahagia ngajang syafhang jong ka khon jong kai ka ba uru usngeu hapo jong kamla ban pen senge ya ka bo trai un le ya ka ta ka bo uman ya ka ba un le ndan malam pen senge ka ti ka jong trai ha bo uman men le bolong kum tawat chep tieng le tong nge kin tin ba ai men sim ya un Jairus bagai ka kai ka bajai ka khot ka life nyau ter sin pulih hang tu ba ula rung ha ka ying ka jong Jairus rengkat ba kita ka ule lam ban le rengkat lam batu ban ha kan ba udang rung ha bangi pulih ba ba luyus ngau ka jingyam ka jilnya ka bala jor ba kan pulih ka khot ka balai bu pra ka ba rung ula poi re ying to rang bas naga ula i ka jing khiwen ba ka jing yam brio bat ya ki balan nyar shi ka dei kini professional mona hakitu ki jaka ke bala siu de kador ban yam halo kamet ke bayam kini ki professional mona ngan sakrani fitnet ikini sibet nang ipoi hagi benta ki besedian ba ula rung syakata ke jaka ula rung syakiyeng jong Jairus pak ke pak ban ongi fitnet semangya saprang syakano kanu ke jaka ke bukris wan buk ke kajat ke jong la kalong haka jingim ke jongi la kalong haka long ying kalong sem la rek snong ka thao hang no bo Chris uwan man yuk kejat ba kino ki badem kruk ba penrit elia khamat jogo ba kin snong thu ba kidon kam ye ula kalong ka jing penem kidon kam tang ye umar wai la kalong ka jing rap ma umar wai bar banga pulih ke babal nga i bo Chris uwan ya kaban pen i uwan ban le isnei le kamba ban pen ban pen kala ban shnador ban rapat ye ka jingmen hai ki men sim ki ba kodor ke sakala ha ke yang jujur sisin bo Jisu urung ha ke yang ka jangu
kedon ke jing kelah kan ke jing ngakwa ba men mau fi yu sakaya sabuk sakaya su khat yu jisu ke yeng ka jongo umdei tang bo khat yu jisu ha ka yeng henreu khamtam lele ha ka jing im ka donot ka jongo nghe bảo Giêsu để try bảo nong bật em u trong u, các bạn ông nhiều khi bà ai bây giờ đây cái trong khi bảo cái lòng cái bà em cái lòng cái bà xí xả đây tăng bà pin sudan tăng cái tiếng na ha cái yên cái trong khi cái Bible verse cái yên cái trong khi bà kita ter mo cái dur cái dar trong Giêsu em ngan ông nhiều khi kita kiếm đơn chính mình tôi em để cái bà đăng cái lòng bảo Giêsu đơn nè hapo trong khi bà phin nghe yêu phin shania ha umar way nan tagan jing pen epin hon ye ka ek bo jisu la le na ke benta trong khi ba ke ba ar ba phin im ru ye ka jing im ka balong ka ba pendan borong ye ka kerteng ka jang Abang pulih tangai kali nong kebesan ro. Abang jisu lahian nak kali lebu kejat harut je kedua riau. Hamar kata ke po dan beri bepang kesuai. Ubah ki beri kim la banyak rap si. Raja ki kesuai ki song hapo jongo. Henry abang jisu yuk kejat kata abang dia beriu ki shem yau jisu. Mendai tang bagi kesuai ki demak mak jong turai. Mendai tang bagi ki mi dok nak uni beriu Henry uyok ru ya ke jing pen kelah. Ya ke jing pen em ke jing pen kelah. Hadu berkelalong undang gelak berkerau pun di Kapoles. Ketika kentai bawa sengaja bawa Jisu ya nang ta kayak sengaja Jepang ke kubur ke jong Chris ni ke ega bawa Chris ulong ke ega bawa Chris ule kalau jinget kelawan lang bagai jintrai jom mesti bawa jong blay ke ongan benbe nadien kalau kot jengmot benbe nadien menyo tambah dia obat dia kalau memang jengkok ke jong kalau bat hangta bat kalau dia obat dia Chris bagai kumta ke bor nak Chris kelami nak obat kumta lapen kia lapen em lapen kelai ke jengim ke jong bat mentau tahun rung hai ke yang jong jaras pada ke jaga ke bawa tahun rung ki bakrau ken jaha kata ka jaga abang ka ban ong ye pi ke jaga ka ba kham krau ka ba Chris ula shim na ka banta jongi ka ba ula kiu na ka banta jongi ka dei ka ding fna ken ka dei ka ding fna namar de ka ding fna ken ba ni yo priang ya ka jing surspa ka jing namar ki pop ke jongi Saka ipat ka bakam krau lai na kading pnau Chris baka e bule na ka banta jongi. But kat sebagai gospel galai abang puli kam ki apostle. Ka gospel ka pen im but iki balang la pen yeng but la pen longstan ran chu la kai chu but la pen mi chu ki missionary ki tengah la rap dia ka gospel la pen im la pen kala skot nak da kata. Ngau ka pedong pi ka bangi kam dang kam kambon ka bangi kalau orang nak kenti, kalau bagi don kam tam harga jing im juga kedai jing pen im. Bat bangin im nak kebentau taken ubala ba no ya kading na ya jing rem ki pop ke jing bitar ke jing besar ke jing tim baro kenang ba mangi ki ba pop ni yo ya jing pen im dah. Bangin im na kebenta ka kerteng ka jong. Dalam rumah kading jing, dalam rumah kading jing ka banyak saya ke po, dalam rumah kading jing ke baca. Ada khot balai berkundai. Habau lelek hapo ti ulaong haki balai pi yawin. Balai pi yam beriukum ni. Kena kamshim layap Henry kasyutia. Kata gadai gabu Jisu ong balai pi yawin balai pi yam. Kena khalamiap Henry kasyutia. Kan mau biang sising ong biang mene. Mendai bau Jisu umtip bagai kena kaliap butip bagai kena kaliap. Mendai keren inlight haka ka ba un sale. Ya kena ke jing im juga kena ke beriu juga kena kena but ya kena kalong yeng jong ujairas bakal khot basal ko bagi ni ki bayam bakal khot ka balai ko pra ke balempat ke balenya ka balai ko pra ke di professional mana ke sekarang ni ke kentin klar keben ya uji klar keben ya uji sukres professional mana kala ke jing yam ke batang syabar kamde ke bami dekat do anot ke jong ki kala iben ya ukres longkom ba Longkum kita ki bakam Kristen kan mo ki basulet jeseng basihar pateng le jeseng bala ba don ulok hangta don kalok nani don tata sibun ki dang ki basulet kam lama yo Chris ki basupet itang katakan yam ke basabar ki umat ke basabar ke bende ke basepok sisa pin i ke jing im ki bakim i yo Chris kim i ke tin yo Chris kim pet yap na ki jingai babakala ki be ki bersabah nak keting ke jang play wan apa kelas sung thu ro wan don ki beri ke bangai kena kelas sung thu bakala ro Henry ki kerdem mardor ke jing sisa ukres habe pipet pak nabar ki ini ke jing jauh umat ini ke jing jam ni sisa ni kini tak ada ki banding tong pi tak ada kini ki banding tong ai kan do bun ba kalau kita ki beriu ha ka ministry
kita kini beri urut dengan orang yang kita profesional mana. Ani sen dua ani kita kalon ani kita yam. Hendrai kalai ke jengki lama dah ke jengpam kok mu bak ke jeng mabi Ukris bak ke jeng shisha ke jeng. Bagi ni beri orang niru. Yam nya lempat. Sampai nabar iki bagi dah ngausi ada kata-kata ke jeng du no. Ya ketika kena ketika mensim ke bakal ke Hendrai habau jisu ong ke dengan kisah berkheben ya u. Akan mau ke story na ke tu kana me ke denim de ke baju jangan kok baju iping esngon we ngelap. Hana bahap kok me liaro don aku keluing pala khlak no bakom ta gile siu de kador ki bri baken don kata ki professional mona ban yam lo ta kamet ka yap no padang ta kalong kemi ble yam hangta mostly di kilong kemi bagam ta gile penok le usnu la kup ta kata mok nyala yam da pek na ba is the isha bagen susi shisha ya kata ka jing khlak no kata ta we ge de khot kata kalong ying ban ta ki perlok ke jong ka ki rum kata ka ying ya brio bakan ni ke bayam ka yi kata ka perlok ke jong ka bagayam baga warung kata ka ying ya brio ka sange da ban yam ka ongkum ni ai do ma sai sikentien ai do ma sai sikentien klet no ye ke jing jau mat pandu ma na ka perlok ka jong ka la kwa do ma e ha padeng jong ka jing yam professional mona hi barang ni ke ni ki professional mona kum no ki ke baga ba ka ke kiben ken ya Ukris they laugh at him they mock him kilar kiben iya balik namar kini kita hangta ki bagani ka brio kala yap no pada bau jisu kita bakal yap bau jisu kan ikentin are you crazy mela khle biet but nong bagani ka brio ka shutia ka khalempat yam hey brother kala yap kan ka brio don't you see kala yap this is unbelief kan ka de jingpam ngai ba ka jingpam ngai borobor kar khiben ya ka bor jong u Jesus Christ. Haga bedai baka ding fna u Jesus. Haga bedai baka khubor na ka gospel ro. Let ya lap let ya lap sejentia. Lap sa west ka sihil sa boy la ya lap ha east sa Shillong ha yo Shillong ha ki matran na Police Bazaar. Lap ya ka khubor ka jing prem da ka ding fna jong Jesus Christ ki be khiben. Wat ki balik jeseng ro khiben. Ha dang uji sumar rayon pen pi kam dei kata ngarung haban dala de ngarung haban le dala ngam le kini am girukam gajonga tang uji sumar kam pat bayang manyo gajing da kiben kade gajing bi de ki hawai lap de gading fna long kom ki ju ba ki grek ha ki ju gajing jentot ha ki grek kade gajing ibi ha kom no bleung niap it's impossible bon yap bon ba ki pop jing is impossible Kijiu, ngenang mod ume saya wang iya perkat sudah unwan daga wei galenti ne mekran ni ume saya ubawan ban ba gi pop gi jungi lo daga ding na no I cannot believe that plus ki jingi long balik ki jingle pat meki legalism cannot believe long jing thot penyelap yu jisu kan keben ni gading pernah jang jisu kan keben Ini kau pada orang yepi pada ni. Kibaya menta kin sarkhi hadir, kibarkhi menta kin saya hadir na bau jisul wan ha kaburam. Ada kiba shong hai jing seng la ni kiba shabar jong ka jing man kiba patket ke pentik na wa fidan bau jisul pentik na si sa bai dan ka jing kedai kiba iba filang nget. Ye ka jing yap Ukris nama ki pop jong pi, ye ka jing tap ba ka jing pat Ukris pat pengsan ye pi. Ulah kiu no ketika man ka jang ublay pa unsawan be ka bro man shaw ki bag don tangoy ka jing kenya ka bau blay pa upriang ka jing im Ukris ka bajana ba ka jing kenya Ukris ka bajana shabar nang ta dan jing pen em badehang ni upo lu ongkum no ngam sole ram apply ka gospel jong Jesus Christ makalong ka bor ublay pan pen em usung thu ka ni ka gospel about upla ka shithi sikinang Filipi ba nga kwa ban shem om shu ka hok ka jonga hi na ki jingle ka jonga ne da ka hok ublay dau Jesus Christ nam don uway ubriwa ka pertay la de bashonga jing segne ubam de na shabar ka jing sengro uban yo ya ka jing pen im ba ka jing pen ksan da ka jingle ka jonga dan tanggal ka jingle ka ublay upriang ka ka jing im ba ka jing pen dep Christ ka kam jonga Jesus pa na ka penta jongi ula kamayo Christ ula ai siya kata hok ka pada kini ngayo kanya ka jing pengkesan hak mat jong ublay pa upa khoi ba pin kam syuk ba chep ting ba diam
Himdan kaman tati ni kan gaji imkastan gaji fi. Undaran ka bat pi menta bat ro shiki bam juga udan hasenda jang ublei ukpa ka ket ukpa ban ya sai na ka benta. Jang hindai kan ong biang ni pi haban ship tiing pat la phim ngai. Na undawan biang ka boro. Ka ba ka ong kan dan kan chilan nyar. Bat kan jing lampat. La bandai ki banakut ni mane. Kila bandai ro ki bana sabar. Ki bam don ni kecing. Ki bam pat ngai yo Chris ki bam pat syariah umar wa pat gospel. Kobor bhag bolwan bat ai kenang bangi kinang pop ngi yo e kajing pem ba kajing peksan dau ba kai ke babu da khot ka ba saw puwe har khot ka ba saw puwe te bola bat na ka kti jong ka khna ul ong ha ka tali tha ko mi ka ba la batai ka long ko khna na ong ha pha to yang hi hadu ba Haga dekat ki babut sau puan kadang ke jingkendet ka bakrau haba kini ki breu ki i ka kamba da ki khmat ki jongki Chris la penji sha lek da ka khubor ka ba yelap da ka gospel ka ba yelap sapang yelade ka bu kamba deu ei ula pen scamro sapang yelade bo deu ei leng ba ki kamba ki bolale da ki i da ki khmat ki jongki ayu ne Chris Ukraine ayu ne yelap Ayu kam sa pangila di ba upen scam ni kita dekat kamba ke ba ule hendak ki beli ki sukan det ki yui ki kamba ki lit no sai yang ko so si ban ong ba ki yau ji sumat khmat hendak ki do ye ka chimpan so si ban ong ba dan bon ki blai jing seng ba rwai jing rwai ha Chris ki ba tem ha ka kerteng jong Jisu Chris Kiba pertai ke kerteng jong Jesus Christ, kiba rakti ke kerteng jong Jesus Christ. Kiba atrai hai. Neu du ka wa Jesus ong ki kiseden jong ngam jo itu. So si ba. Ye kata. Ulabat na kakti ka jong ka. Ong ka ba. Ulabat na kakti ka jong ka. Chua ba unbat kakti ka jong ka. Ulabe no ye kini ki berkhiben yu sabar balai bakina mi i ka bor ka jong ki kitip ka kena kala empat mak so kende ndai kwa ban i ka bor kini ki bre bakini i ka bor ka jong khot tang ka kami yu kupa ba kini ki sandai ka bor i padeng ni ba ka jigis ka jing ai ublei leng ba Chris la kalau ka jing im ka jong ka bangi ong kata ka active obedient along ka jing nya jong lo ka ding na ma ki pop jong ka passive obedient on reveal tang se kita ki bas ngong thu pa ki dang kam se sha yo Chris tang ni kita ki pen red ba ki bas ngong thu ba ngamla tang Chris ulong ka jing kermen jang on pen pau tang si kita ki ba ong try ya rap ndai si ba ong try nga tre nga le manga nga pendep manga lebat nak keti ke cuma kena tang si sen ketak para pengai tang si kentin para pengai now try ka bam khoi ka kala khoi ka bayap ka im unong pop ko lalong ru khoi uba e do no menta ulong uba ka mon song pha upendam ha ka mon jong try ngai i ki brio ki ba ka bangai i de ka da bangai lap de ka bang yelap ye ka gospel boleh ta ya Biar ka ba da pen im tang ka jinglap ka gospel ka pen kendo ki phai su Chris ki nge ki kmen ki sakri yo try perlo ba nga bari Hindu di pastor mentau di na ka jat Brahmin nanti na po jarhat ya le ba ban di persya ka ni ka jing kersta udah puli baru kuno ban di biet persya ka di ka jing kersta ne ka we ka po ka mai ka jong ka ai ka gospel but Kalkung ka story ka bang yos ngau no ko long balang ba ka jing thu ka jong kai ka gospel pen im yu ni perlo ko jonga na ka jing Hindu la long bangai ya Chris pa udah iet ya Jisu pa long pastor ka balang mentang but kaki por ki bandeng kong usak kren ben usak show usak bom usak tiet nama ki Brahmin ki para ki jong ken men jong ki balong het long han ki ki IPS ka jing sak kren ben ki sak show sak dat ki sak perngem besi pun au yai ne nama bangai besi sa ndai tang boye ne em du da ka jing ing ka besi hem ba ya ban em na kam dau trai ka balang hajar ka yeng kam ta ya selok ki brio ba long pastor ka balang ba di perok ba o jong tang si kentit ka gospel ka long ka boru blai ban pan em
balay bagi beri kebenya ke gospel nama kita kebenya namar balay kebenya ke gospel namar balay dan kam syuk mengaban susani apa ya utai dia kebenya ngaruh ngalati balay ngamla balay nganong kam manjani utai ngaruh ngalati balay ngabahati I'm a good man I can do it kam manjani aku Kau orang epi dan tang arli kijinget agak percaya. Dan cibung kijinget agak percaya. Teman atali ngarapan kategori yaki. Kau agar kijinget agak jingle. Hinduism agak jingle, Muslim agak jingle, Buddhism agak jingle. But kiwai agak jingle. What don't ru kijinget Kristen. Kibala ilam bakalai ki hajar, ki billion. But orang bau Jisu empat biang nak kebentar. Jom hab dengkam mereka baptism, hab dengkam mereka combat, baptism mereka marriage. Yaka purgatory, good deeds, cooperation, 7 sacraments, someone to pray for you, but I pisah uling do. There's so many things. Bun ba kita kendo, ngai tu fi kendo ibai kong apa hostel apa woodland ngali kendo you lock, auto lock wong pastor ngalak kemen befilawan ngongi tei mama Pi stom kan ni pi tiang ni amalek nak kena pertai yang ngam tiang syuk nama ngala syania yo kris kup marwai kumu try bo nong pen nang lagi sengaw bodo ke jengap gospel bai dai lok asanda jong inga keli lok ru yong lok ngate pastor nyampat kwa baniam namar ba ngimpat ya embha ki khon ro kimpat embha pi yo sengaw na sakat no pin embha pan pai benen pi long ko ma pi yo kejat haus ya pi sei ka wai pi ngam ya ka wai Fimshani I hope Christ ngi fi dan jing karmen. Anybody outside of Christ shadow jok ding bam chukot. Kino ki bawan ban shem hakmat jeng oblais nabar ba sabar na Christ du jok ding ba jok. Kino ki basani ak no. Anong ye fi ka du jok ding ka ba jok. Ngomong ba ka jing baptis kelang ba bakla. La pen mi fi de gospel. Pihak man pe itu pai ba pi de ginong bol Christ lamba ka jing pen baptis. Belum ke khu. Ai bo de pi la nya satlang kom ki Kristen ka jing ko ka benekong. Ka jing khoi utrai de ka do jing gospel. Ka jing nung sa kabalang ka de namar ba la pen mi fi ko ba nyeso ba ka met Christ ka percaya ba chakri Christ lamba ka balang ka de ka benekam. Ibu sosi ka long ba ki pen kalai ki fruit of salvation. Shaka root of salvation. Ba katakan pen jok ya ki papuan. Nya kermen Chris pun kata kena talit hakomi ko kena to yang udah bat de kti pada ka momen bo Chris ubat na kti ukolong sna mustang pan tiet kajing ring ning sim kasang ban wan kajing im kalawan ban pai yang hakamet ka balaya hakamet ka balaya bat kalong kajing kimen ka bakrau ia kata kalong gieng kadang ka transition ka bakra na kajing susi sa kajing lekmen na kajing yam sa ka celebration na kajing yap sa kajing ni ka transition ka bakra chua ka ni kajing susi kajing pat do non ulo o bedom batap ni kajing kajing do ka bakra ka long yin rei ka moment mo jisu kta kanik na kala yeng on the bible baga sutnat la bandai bakawan ban chong bi haka pne jong kupa jong ka ujeras kajing kemen ka bakhra ka wan ha ka dik ngaji ong barbo kajing kemen ka bakham khrau umdei bang iyo kajing pengkia umdei bo beli ai ka kam bangin trei ai ka ba mangin bam ka kam ba ka bakhrau tam ka ba ublei ule na ka benda jing krit kalong kajing pen im yang i baka kam ba ka bakhrau le na ka kris ule na ka benda jong i ka dik kajing im janai ba kajing kenya ka ba janai ka bo kiu la ka dik na ka benda dan kam ka bakhra na lor ka ta ka kris ule na ka benda jong i Christ crucified dan syu. Balik nak dau. Akwa ban pen kan mau ya pi. Kum ba pi wat ya ke jeneng kam jeng do. Wat biang ya Chris. La Chris un trai pi lembo man si ba ko jo ble fin stang man wat ya u. Ban buli ka Bible. Fin san hak ke jing kai tan raja ka Bible. Ban scam syu ka ta jing pen Chris la ai yang hi. Fin ong ni ngat dikena on ngalet na ka le na bal bangam sip syanya syu halade. Bad komta alasanya kanya utrai wat banyap ro song sir kai banyap tamangim dan syu kajing tiang ke lawai ngim dan nama kapoin ke balai na sakan ni fi nama usap ni pat yang ni ha kas ni jong kajewan ke asin ka jamu
Pada hari ni bagi Bible ko ang kabeneng ka kemen angel ka kemen apa ka way kemen sim ka yo ya ka jing pen. Haba pen khia ya ka do ki brio ki kendet ka jing kemen ni kita bama ka jing pen ya pat kem ta le se ki ai ku blai le ne ki ro yo jisu. Ndre bang pulih ka Bible. Haba ka mensim ka way yo ka jing pen em lama ka gospel ka beneng ki angel kirisa kat kata ka jing krau dang don chu ngala kata ka jing kimen kan wana ka yin ka jong pi ha ka ni ka janmit ha ka ni ka por ka ni ka kubor dang don ka jing ka kam krau la ten nge yo jisu ka por ka jing kimen da ka jingim ukres ba ka jing yap ukres abang nge ye u ang ka Bible na ka al Korean san at foi Isaiah san fulai san Rom san kakandai pin iba da ka ta ke ni yo ka jing job overcoming sin ka pop kam don bor chu ngi lat na ka bor ka pop na ka bai nang ka pop on one say sien on plai ngi na ka jing don jang ka pop kan ni ka jing ka pop ka do ka jing osap klai ngi si ka met ka badon borom ka gospel ka penim, ka gospel ka bat, ka gospel ka sa penuat yang ni. Anang ingin yung Yesus kumunong penim, overcoming job yo setan om don bol so yang ni. Ukris belum try ujung ni. Bat usong apa ujung ni, upenya yang ni, umensi bako usong apa ujung ni, ublay usong apa ni kalau ka temple ka jung kiksut yem don bol so yang ni. Kalau saya akat san pilan pulih, tak ada ding fnala pen wet. Ika clear jangan sedar. Pelwet ularem orang ketinggi. Umlah cuman mudui ki bangai. Namar ba ika pop la depan penyusup ukris dak jing yap jengu. Halo jaka ding fna. Baga balai orang nge yo Jisu ku try ka menang pada misalnya au marwai ka jing yap kam dan bor ini. Kepada gong Korean arpo ter ka khot ba san thui ter pulih. Kalong ke basut nat hado kata-kata. So ngin poin ka balai baga makat do. Balai baga makat do. Kumbau Jisu pen empat ia kena kena ka bayab. Kuat ban ai ini i point hang ni. Hakador ka jengkeli. Have we a dead soul in the family? Rồi don em di kimen bayab ha ki long yin ki long sem ki jong ki bam pat ngek yu Jisu bilang ya ka kau pha ka thai ka pop. Kadang don ka jing penya jong setan ki bam pat sung thu ka jing em bam ki bam sung salia sendon ka jing bishar ka jing bitaru blai ka sawan ka jing bisau kres ka sawan ki bam idon ki bam isalia bam shifting sendon ki kren ye ki kim ngap ki tla ki kren ka tin still tin si kim ngap ki le bam sut nyau ki ya la ka man sung ba don ki ba kum kita ki that soul ka family ki ba ka pop ka te marau ye ki ba ngop ki drop sa ka kya ka kelima ka auria ka tu ki so jong ka pop ka basan shar ka jing em jing ubriu ki bam par khat ka jing ma ki bam par khat ka jing bishar ka sawan ka jing em ki ka dujok kem shifting ka jing bitaru kem shifting don ki ba kum kita ha ki long yin ka jong pi tongin le si kamera ki berit ya ka banduai na ka banta jong ki tongin duai hapo ki kot yin mane ka jong i mau tau birap ya ujairos ya ka yin ka jong ubat bu pen imi kna unwan banyarap ru na ka banta jong pi un kta kan ong diu pi utau bayarap yu jaras dang long ken re ka jing isnai ba ka jing ba ulong ubakrau ban pen em namar bau em ong ka Bible namar bau em ngidon ken ka jing kremen la ong ka khana song pe ka point ka balai ba ka ta ka brief ka don yu lock bam ngit blai makaro ka de ka bam ngit blai ba lang ba ka temen ka share song Jisu ba ka gospel ba ka tak la yo ka jing penem ba lock jong ka open e bet ka slok open e bet ngit u hala pen ban ye ka open i ban ki e bam long kata ka kodem ka jong kale ka du ya kata ka temen ka ai ka gospel ya ka ba ka temen ka ai jing mot ya ka let ka kamera ka bari dewai na ka banta jong bakal kata ka long kami na ka wan siing ka rung ha ka kamera ka barit ka jong ka kata ka kamera ka bu ki juti bi ki jan ka jong ka wek no ka juti baro ki jan baro ba ka ta ki Bible verse baro ka kamera but man la ka sing ka dewai na ka daw lok jong ka but ha ka wek ka sing ka bu lok udan ya ya ka kali ble ta ya lang ba kata ka jing dewai ba kata ka jing slok jong ka lok ka ba ka yai kren baro boro Jisu ka kata yu ka bodan ya kali wan pa siing wan pa ka jikmen ka lok ka kendet kum no kum tau ni wan ka jikmen wong ngalang ngai ru ya Jisu ba pa pa la ngai u etis sha u rong ngai u kris ba we unong kersaan ba unong ya lap ba unong ten mana ya ka jing u play leng ba
kading kena jong Jesus Christ wan jong Jesus dan jing karmen kabalai maka bakat do maka ke bo Jesus le ke jing jong ka khon jong Jairus un le ro kading ka pledge ka un le ha ka ba wan phai pat sa chi sen ha ka buram don lai ngot ki break bo Jesus pen pat na ka jing yap ka khon Jairus Lazarus ba tu kena samla ha Lukas mong ka ba nhiều but nom tak bahaya ngak sam hikai thì bên lệ bên race y kitu kibri ke bayap na hospital kibri ke bayap hakisnong githal ko chok pin we cannot do that magai ke bo jisu le ha kani ka jingem ju kini kilai ngot ba ka jingmi pat ka jongu ka kedau ya ka ba khrau ka banja ka jingem jong ki bangen ka pledge ya ke bo try sale ka jingwan ka ASEAN ka jongu ngan pule ka bening kong Thessaloniki kalong ka basau ka dekat ka bakat sao ka bening kong Thessaloniki sao ka dekat ka bakat ka sao ka dekat ka bakat sao ka ongkom ni khalai ngan pule ndai ngimman ye pi banam tep ko para banget chapang kita ki bayo thia nama Bible barabor ki bayap ho Chris ong ki ong bayap ka ong bayo thia ma phin om sung si kum kita ki bai pat ki bamdon ke jingkermen nama ladang ilang nget bau jisu la yap bat ulami pat nget skam ba phi nget bo la yap bat ulami pat kum taru kita ki bayo thia hau jisu ki bayap hau Chris ublei un wan lam lam badu unwan lan lembadu nama ganing ong api daga ktir utrai ba mangi kibadang ya kibadang pensadu kata ga jingwan utrai da lele ngin om yo let chiwai kita gi balayo thia na bakat utrai unwan hiar na bneng baga jingli sa daga kting ga sawa angel orang ba daga turoy ublei ba ki bayap hau kreskin ya mi pat shua ada tum ta mangi kibadang ya kibadang pensa on rong no yang ilem bat ki hakil ya kabanya syam yu utrai ki sunneng te kum ne nyai long junam lembar utrai na bakum ta topin ya pentengen parlok da kini ki kentin de na bakdaw wat chip ting tang sunget tang haga turai ka bakhadu para banget un sa khot ki banget baro ki balajid baro na ki lum jentep baro ngin sami no hangnong idon ngin sami na kata jaka ki banget ki bayap duriau bamyo bantep kamet kasabi na duriau ki banget ki bayap shalom na marbaki dan balap manu-manu yap setelah pot kemet ka sengi juga jini pat kin sami nang ta kamet ke badan burong ul salom mi ki belajit jang ulai na saudam saukun jaga berdai na no na east na south but na west nin ul ai ngi ye kamet ke badan burong kamet ke babri ong ke bading kong koren kalong ke bakhatsan ki banget ki bagi pa ki banget ki sempat ki khon ki banget ki sempat ki bagi pa ki banget ini kendo ki para banget wala shania hau kres ini kendo ki perlok ki perjor ki kende ka sngi ka bakmen bat ka bakmen tam indan badu bam jukot junom ka jaka ka bamdan syu ka jingpang ka jing sungsi bat ka jing yap ngin snyong syu ta ka sentor jongi ya ka jing yam bat ya ka jing lanyar tungin pet sekamat ya kata ka glorious resurrection kabangin sayo priya tang syunget wat syati lagi bala shania sisa ha ukris komba ukris open mi pat ikini gilangot bat daladihi ula mi pat ban pen i bangiru ngin sami pat nama bola mi pat kadai ka kubur kaban ai men sim yang i bangin nget pat bangin shania hau kris marwai bat dap ingi ka jingkman nado ka percaya dap ka jingkman bangin syakri yu ta ka bala IT no bala im na ka banta jongi kenang bada u ngin yo ka jingpadem pa ona wan biang o sa syaw yang dilam badu ba kam dapat u bam cukut kidi kular ka ketin ka jong play day na ka daw what shap day u play ka ko yepi baro pada tapi kuat bade kenduk yang pila ya kaban wan chang ne popom semen ka office kali ne popom semen ha ka balang CCRC pom semen seorang bala fi kwa ban phone yang pila ban phone nomor bangan sa ai ha ka de video udah pra lain yo not sa win yo pra san but la fi dang kami jing slok ka jing duai ane ka jing hikai ane ka no ka bentan ka ketika jong blai nalong la kloy mangabat ka balang bangin yarap lem na ka bentas pila benda ka no ka kan hun ai song tu pitang kami ka jing sa ka ketika jong blai ni pdang supaya pi la kalong ka jing seng la kalong
ki phone ki jong pi bangin yo banyak doai banyak slok nak kebentas kenang bangin la banyak poi lang saya katakan ke ke buku supaya ini bangin poi bangin light em keburon borok kolong tang syukres amin.